Kajing pensateng ke sorkar ya kajing te ya ka wei ne kislam ai jing nang jing stan ka residential school ha ka shnong mautari merdon ribhoi distreng ka balakot shaka shipho snam kala long ka jing tu nong ka bakrao shiki pai ba nong shong shnong bat kumju shiki pai ba nong shong shnong ka ribhoi district hi baro ka wei kumta na kaliang kinong yalam ka HYC ribhoi district ha ka arpuai tarik unailar ar hajar ar paulai kila hiar syakatay ka jaka banjurip yakatay ka skul la shem baki ying ki baladep bantay tangkat tu kat ne klampat dala bantay pendem kala penlong ikinong ilam ka HYC ban penpau ka jing penyau halor ka jing pensateng ka sorkar ban pentray kamno ya ka jing tay ya katay ka skul. Katkum uba Hercules shooting presiden katay ka seng uloong baka sorkar kala day ban pentray kamno ikitay ki skul khnang bakan long ka jing mentoy ki ba shushu uloong ru bakat kum ka jingyo jing tip jong ka seng ki bakum kitay ki jing tay ki don kumba khat khandai tli AA ha ka jalla baro ka wei batang hari bhoi district ki don hadu lai tli kata hamau tari merdon ka baha papo ka umsning blong ka nongrim senjai ka baha papo ka umling blong bat ka wei pan ka jirang blong bat ka seng kan salik banjurip ikitay ki wei pan bantip benia namar kumba kalong hamau tari merdon ka jing tay kamsyam ladap pura kumbala keno baju iru dala ki chong ki khman haga jingjurem bat mentale kala kala klau habaya dei bat kani kinong yelam ke HYC kala rai bakin salik ban kendo ikibor bahalor knang baga jing khmi lenti ki pai ba ban yo penle school khun haga te ga jaka kan urlong kumba kalong ngina kaliang jongka nyu trep kusel menta kasngi hilawan sini po nong merdon bahap po karai merdon kajingwan jungi kum kaseng na kaliang jongka ribu disik hi kadai hadin bangi layo kijing ujor kijing komplain naki pai ba babun jongka ne kathan kajingwan jungi kalong ban jurip dalade khman ba ya kaneka resident school ka ba la tei nadu snam ar hajar khat ar kat lai nadu ka sorkar MUA tu ka ba lalam khmat dau doktor mukul sangma ba hadu kini kisingi ba menta ba ngilai I dari de khmat ba kene ka resident school kalang dangsa pending te ke ba ngina kalyang jakum ka seng hi penpau ka jing sokhya namar ngitip ba lada kane ka school layo no ban pendep ya ka layo no ban pli ya ka ki kenyo shibun ki jing mentoy na mata ki pai ba no shisnong jong ne ka than kham tham ha bede ba ka pule ka puthi te mata ka jing sa pending jong ne ka school hone bom nam yo ban pli kala long ka ka jing du nong ka bakrau na mata ki pai ba kham tam ya ki baduna ya ka biyo ka kot namar ngi su ba la da ka don ka ne ka school hone ka ajing mentoy shibun ki hajaka bakin dei ki school ki bajangai na ka ne ka shnong jong ki hre tada ka la yo no ban pli ka de ka resident school ka long ka jing mentoy ki namar kala panjan shibun ki te na liang jo ka seng hi ngi kentujur ya ka sorkar ba balai hadu kini kisngi ba hadu kini snap ngi ba menta ba balai ka sorkar kam siam lala ban pendap ne ban complete no ya ka ne ka resident school ne ban yo no ban pli no ya ka namar ngi kum ka seng hi ngi angnut ban yo no ban pli ya ka mardor he namar ngi sutu syai ka jing mentoy kam dei tang na menta ki samla play hendai shibu la dayo ban pli ka dei kalong ka jing yo kam yo jamru ya ki kun samla jungi bahagini kisingi banta kadon ka kejing keduk kam kerut jam telada pli kadi kenyo sibun ki samla jungi ki ban apply ki kam tami kam no hikai kita ki badan hapo ni school unta ter te na kalyang jo kaseng i penpau kajing sebenyau bah la lightly ki sorkar hendrei ki hem siam la ban pli hoi kumbangi I menta ya kaneka jingtei ki adap la kamuno prapo persen hendrei ke ba solongo ba ka sorkar haduk menta ka hem siam la su ban pendep complete no ka ban yo no ban pli te na kalyang kaseng hi na mata ka jing mentoy ju pai ba ngina chung thai ya kaneka kam na mata kaneka school kumno ban yo ban pli no ka kaseng hi ka sabuddin bat shan ka seng hi kan sali kendu ya minister jong ka education ban penpau shu ban bu ka jing kali na kada oyu ba hadu kini kisna bagi pemtam siam lala ban pli ya kaneka reason school hapo kaneka rai mordon